Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka jingther ulap ba lapsan hakikat tu kani ke district Arunachal Pradesh kala penong ka jing shlei ka bajur ka belarat Naphang hi Ïing ki sam jong ki nong shong shnong habun tadi ki jaka hakate ka jila hakasngi balang ka Umsaw kala rat Naphang hi ki shnong ki thau bala penjat ki Ïing ki sam ki jingtei ki jakarap jakaryang bat ki don saw Ngut ki brio ki bela Rngai bat yap Uwei bat bun Ngut ki la Umsaw kani kala jah ki benta jong ka suban siri bat ke yi pan your district Kadkum kecing pentip ke Meteorological Center Haitanagar, Kashnong Yazali ke Bahab Mapua ke distrik Suban Siri, Kalayok Mat kecing hap slap ke bah Nyau Puar poin pra milimeter, hakas ngi bahar. Ki borsen syar ke lethu ba uslap ubajur bha ula beteng hadu lai kenta, kata nadu kapor hendu beji minstap hadu kandai beji minstap hakas ngi balang, kebalawan lam kecing shlei bat jingdap kinala pentuj batwan ra kecing shlei ke banang khamjur. Ka Umsaw ke bashir khe kala salat haki benta ke shnong loksin bat hagi shnong ye 1 bat ye 2 hapo ke turu circle kinong shong shnong ke lethu ba ka Umsaw kala tap yaki Ïing ki sam bat rat lut yaki jakarap jakaryang ke shnong ye ke dei ke shnong ke bala syak ta jur bha hendai kinong shong shnong ke yo ban phet mardor bala pen kandia yaki shagi jaka bakham shngan Katanat pej mariang jong kari India kala maham ba gajing jam ke khendo gajing shlei kiwa bat gajing beteng uslap kala ban penong gajing ma jong gajing jabyang gajing shlei bat gajing tua khendo hakeleng ke benta jong ka Arunachal Pradesh hakisngi banwan ki bor badi pej hagajila ki lekintu ki bor district bat kitanat ba pher ba kinlong ki ba husyar bat ban shim ki lat ki lenti ki bran kam lada jabyang kum kini ki jingja u Kiran Rijiju ubadi MP ke Lok Sabha na Arunachal ubadiru menteri ke sarkar peding ula pha ke khubor skolam shakitu ki bahyeng balaman ke jingtu no ki bayet bathon jongki hagani ke jingja bat ki bangat na ke jingmen saw ula ongru ba ki bor a jingrap ki dangi beteng na benta ki tu ki bala shakta bat kula ru bandon ringkat bat ban yarap ya ki tu ki balangat na ke jing shakta hagani ke jingja